khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, HITO Umsning Circle, ha ka jingïalam u President u samla Bankit Kyrsian, mynta ka sngi ka 8 tarik Nailar 2025, ki la pynher krat noh ïa ki bar jylla kiba wan trei bylla ha Umran Dairy Ri Bhoi District, ki bym biang ïa ki kot ki sla. Kane ka jingleit khynra ka seng ïa kitei ki bar jylla ka dei hadien ba ki nongshong shnong jong ka Umran Dairy ki la pyntip sha ka seng halor ka jingdon ki bar jylla kiba trei ha kawei ka ïing, bad haba ka seng ka la leit ban peit ha katei ka jaka, ka la lap ba kine ki bar jylla kim don ïa ki kot ki sla kiba biang, kumta ka seng ka la phah noh ïa ki ba kin leit phai sha ki jaka ba ki wan. Na ka liang ka seng ka kyntu ïa ki trai ba ai bylla ba kin phah pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla hashwa ba kin wanrah ïa ki nongtrei bylla ba nabar. Mynta ka sngi ka 8 tarik, bnai ba 8, 2025, ngi na ka liang ka HITO Umsning Circle, jingdon lang ki dkhot jong ngi, kiba ngi la ïa wan ha kane ka jaka kaba hap hapoh Umran Dairy, Ri Bhoi District. Ha kaba ngi ïoh jingtip kaba na ka liang ki nongshong shnong jong kane ka shnong ki la ai ka jingujor sha ngi ban phah ban leit ban peit ki don ki briew kiba katto katne kiba trei ha kane ka jaka ba ngim da tip bha, kumba ki ngi ïoh jingtip ba kine ki briew kiba tai ki ong ba ki dei ka guest house. Ïa kata ngim da tip bha, hynrei ka long ïoh ka jingtip na ki. Te kat ka jingujor jingpaidbah ngi la ïohsngew ba ki don ki katto katne ki briew kiba trei ha kane ka jaka, ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Te ngi na ka liang ka seng mar mar haba ngi tip ïa kata, ngi wan ban hiar sha kane ka jaka, ban wan ban inspect hi la ka jong ki khmat, hato ka dei shisha lane kam dei. Te ynda ngi la poi ha kane ka jaka ngi lap ba katto katne ngi lap ba kim don ïa ki labour card, kiba don haduh san hynriew ngut ki briew. Kim don wat tang ki labour card, hynrei u don tang uwei u briew ba don ïa ka labour card, hynrei kata ka la valid noh, ka la expiry. Te ngi ju pynpaw na ka por sha ka por ïa ki briew kiba ju wai lam ïa kine ki mynder. Te ngi ju ong ruh ba, oh, ngim khang ïa ka jingtrei jong phi, hynrei to pynbiang shuwa ïa ki kot ki sla kiba dei ban pynbiang. Hadien kata sa wanrah. Te mynta na ka por sha ka por kiba ngi kum ka seng dang man ha kane taïew ngi dang shu bat ïa kine ki kali kiba kit ïa kine ki mynder. Te ngi la ai ruh ka warning ïa ki ban pynshai ruh sha ki briew ba ju wan ïalam ïa kine ba to ïa pyrkhat lem, peit ba ka jylla jong ngi mynta katno ka kordit, katno ka jynjar. Kaei kaba ka problem ka hapoh ka jylla jong ngi la create ïa kine ki mynder. Te to ïa pyrkhat lang ïa ka bha ka miat jong ka imlang ka sahlang. Te ha kaba ïadei mynta sngi ngi la ïoh ïa kane bad ki briew ba dei peit ïa kine, i manager ne contractor, ngi la ïoh ïa kane tang da ka phone call bad i la ong ba to ym lei lei ïa kata ka jingwan jong phi ka dei kaba bha eh. Bad i la ong ruh ba phai mynta ka sngi bad ynda ki la biang ïa kot ba kin sa wan biang sha kane ka jaka. Te ngi na ka liang ka seng mynta ka janmiet noh phai sngi te ngi lah ban pynlum pynlang ïa ki tiar ki tar jong kine baroh ki briew kiba dei trei ha kane ka jaka. Bad ngi da mana ruh ïa ki ba kim dei ban wan khlem ki kot ki sla kiba biang. Ngi pyrshah jur ïa kane namar shi bynta ban shu pyni ka long ba ha Assam, u CM ha Assam u la pynkhih win ha ka rukom kaba dei ban beh ïa ki briew kiba don ïa ki, kiba shu wan buhai shnong, kiba ym dei hok ki trai jylla. Te kumta hi ha ka jingphet wir ki briew te ngim tip shaei ki rung shaei ki mih. Hynrei ka transit hi ka dei ka jylla ka jong ngi ka Meghalaya, ta ka daw ngi hap ban peit ngor, ngi hap ban khmih bniah. Bad ha man ki dong, ha man ki jaka kiba ki area ki circle kiba ki jong ngi kiba ki don, ngi la ju phah ïa ki ban leit check lada don kum kine kita ki complain na ki paidbah. Te ïa kaba mynta sngi ngi la lah ban pynphai bad ngi la ai ruh da ka warning ba tyngeh ba kim dei shuh ba kin wan nangne shakhmat khlem ki kot ki sla kiba biang. Te tang da kane ka kyntien kaba khyndiat kwah ban pynshai sha phi ki paidbah. To ngin ïa long kiba peit ngor bad ruh ba ngin ïa long ba ïa husiar. Namar kam dei ka jingeh jong kine, ka dei ka jingeh ka jong phi lada ka dang jia nangne shakhmat. Tang kine kiba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh.